Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ka lehniam Behdienkhlam ba saw sngi lynter ba ju pynlong shisien shisnem da ki jaitbynriew Pnar ba dang bat ïa ka niam tynrai niam tre kan sdang naduh ka 30 tarik u Jylliew ka ban kut pat haduh ka 3 tarik u Naitung 2024. Ïa kane la pynbna da u President ka Seiñ Raij Jowai u Bah Hercules Toi bad u Dolloi ka Elaka Jowai u Bah Puramon Kynjing ha ka jingdon lang u Vice President Seiñ Raij Jowai Ma EMH Passah, Assistant General Secretary u Bah Waraiki Kharbuki, haba ïakren bad ki lad pathai khubor ha ophis ka Seiñ Raij Jowai ha ka 27 tarik u Jylliew 2024. U President u la pyntip ba ha ka 3 tarik u Naitung kaba dei ka sngi khatduh jong ka shad Behdienkhlam yn wan ban sakhi da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, kumjuh ki myntri ka sorkar jylla nalor kiwei kiwei ki kynrem ki lyndan. U Bah Hercules Toi u la khot sngewbha ïa baroh ki paidbah sha ka jingleh kmen shad Behdienkhlam na bynta ban ïoh ka jingkyrkhu, ka jingkoit jingkhiah, ka roi ka par, ka jingdap jingbiang, ka jingkiew ha ka kamai kajih, ka pule puthi bad ka jingkyrkhu ha ki liang baroh. Da i hei por, khut lang ïa baroh ki nongwan peit ïa, wan peit sha kane ka jinglehniam kaba shisien shisnem. Kamjooh leh ba ïa mynta lang hi ba ka ba i ha kane ka Behdienkhlam. Te wan tu baroh ïa ki ïa chnong Jowai khamtam kiba em shajan nong la ina kam ïoh i ba jingkhreh ïa ka Behdienkhlam man ka ko heh hynrei ka ina ïoh i man ka ko khian ko miu biang chibun ki guest. Em kam jingkhreh lang ïa ki dong kam chut ko ki musniang ki mynthong ki ïoh ïa ki guest man wan ki ïoh buk ki kari ïoh ki kamjooh leh jia musiang. Ita da mynta ba i hynrei por wa i jingkhreh lang. Te mynta ba ngi pynlait beit pynlait ti i Behdienkhlam ïoh i kamjooh leh ïoh man ka nongphuh nongkhih wa ki nongwan peit ki leh ïoh man ki wa hun wa suk hei pan hei wan wan ti wan kan jing wit thut ha ka wan wan ka jing thok dia ha ka wan ki wan peit ki ka Behdienkhlam. Kam da ulang te kro hi wa wan peit wan ïoh i wan i wan i ko wan i suba to wa ïoh i jingkyrkhu. Te hei ni por tu ïa baroh i ko mynta lang Behdienkhlam ïoh man ki wa husiar ko peit ngo i wan wan tu thut ko mynta ko ko pynphuh pynphuh ïa Behdienkhlam. Ka Behdienkhlam hapoh ka Raij Jowai ne hapoh ka Elaka Jowai da man kawi na ka jinglehniam wa em lang ne lai lang chirup wei chad wei kmen. Ha ka jingto ka jingpynkhreh ïa ka jinglehniam ka sdang naduh u bnai March ka pynkut ïa ter ter ha u poi ïa u shu sngi da ïa u man ka jingrah ïa ka diengkhlam kamjooh leh ka jingrah ïa ki rot wa pynkut ïa ha ka aina. Na liang yong nga ka u Dolloi yong ka Elaka Jowai, ïa sngewbha ïa waroh ki khon ki riat ki paid ki klang na ki sngi sep sngi ka por ka man ka wan lang wa sngi lang ha ka jinglehniam Behdienkhlam. Ka jingkut kyrpang man ba wa ka chad niam Behdienkhlam kam wa em wa ka nongrim wa pyndep niam neibynta wa ïoh ïa chait ïa khiah wa ïoh ïa roi ïa par wa ïoh ïa man khih man khan. Kamjooh leh wa leh niam neibynta wa wanrah ïa ka jingsuk ha ka jingim yong i kam ki bru. Ka mynsiem iwa ka mynsiem yong waroh lang wa i chimbynta wa i sakhi ha ka chad niam Behdienkhlam da ka mynsiem yong ka jingkmen da ka mynsiem yong ka jingkitkhlieh. Khnang wa i jingangnud yong i ïa ka jingpyndep niam wa ïoh i suk i saiñ ïa i roi i par to lyngba hi ka jingmaya yong i para bru ka jingkyrchan yong i para bru. I leh ong i jingkyntien ka jingkyrchan yong i para bru. Neibhah ha ka wong ka jingleh niam ba pher ko na ka jingleh niam Behdienkhlam. Ha ka chad niam Behdienkhlam Em leh i por por iwa pynthut i ïa kiwa lai kiwa wan, khamtam ha i por wa rah ïa ki diengkhlam, wa rah ïa ki rot. Katkam te buh ïa ki waroh ki nongwan peit ki, ki nongwan shim bynta, u em ka jingïa sngewthuh chirup ka jingeh yong i ha i por wa rah ïa ki diengkhlam, wa rah ïa ki rot. Naduh wa rah i na khloo ka Ïawmusiang, kamjooh na Ïawmusiang, wa u lai lyngba ki surok paidbah. Khut lang i wa ten ïarap lang i wa ka Police Department, wa u peit ïa ka rukom pynlai kari, wa em ki por kynta wa da buh i, wa em ki jingleh niam kiwa hap duh pynsangeh ïa kari ha kiwa bun bun ki por. Katkam te ïa lyngba kane ka khubor wa rah ïa ka sngi, wa khut lang ïa ka sngi, khut ïa ka jingïakren lang, wa ïai shah ïa ka jingpyndep niam yong i, wat la em jingthut hapyrdi jinglai beit yong ki surok lane jinglai beit yong ki luti ki syngki. Hynrei na liang yong i kam ki nongshakri niam, nongpyndep niam, i nguh ïa U Blai wa u e u kyrkhu kyrdoh ïa u sor tam. Ym nym toh dei khon yong ka Raij Jowai, khon yong ka Elaka Jowai, hynrei ïa ka ri bad ka jaitbru yong i, kamjooh leh ïa waroh hi ki paid ki phlang ki khon ki riat. Kyrmen skhem i, kamwa ka jingpyndep niam ha ki snem ba dep, ïoh i ka jingkyrkhu wa mynta u snem, katkam ka jingïoh i lyngba ki dak ki shin ki jingleh niam kiwa da dep, em shibun jingmyntoi i ïa ka jingim yong i kam ki bru wa shaniah ïa ka bor yong ki Blai. Katwan tam katu poi sha ki sosngi la ïaw ïa ka niam ko kro toh pyndep ïa ka jingkñia Aitnar. Ko wow pynkynmaw ïa ka Aitnar, ko um jong ka, ko man ko um ko em ko bor Blai, ko waroh ki wan shah ko ïoh ki ïa ka jingkyrkhu, ko waroh ki wan sakhi ko wan ïoh ki jet, ko ïoh ki ïa ka jingim wa i ngut da mi, ïa u shah ïa u khiah ki, ïa u leh ïa u khnang ki, ïa u ïoh ki roi pa, roi ïa ki khan ha jait kynja, kamjooh leh u roi ki ha stad ha tip. Ka jingpynkhreh ïa ka Behdieñkhlam ha ki sosngi la ïaw bun ki jingktah ïa ka lai ka wan kamwa ong Pa Daloi. Te katte leh na liang ka Behdieñkhlam Raij te ne ka sngi te wan ïa chem ïa u SP wa Superintendent of Police ïa ka West Jaintia Hills District. Hei wa pyrkhat kamon wa pynsuk ïa ka lai ka wan ïa ka kari ki syngkien. Khnang wa ki nongwan peit ki, lane ki wan sakhi ka Behdieñkhlam ïa man ki suk. Na liang ka Behdieñkhlam Raij da buh ko wa ki thaw, mut kam ka Shiliang Raij Community Hall haitai, hei wa VVIP wa u ïeng itu. Ne te ka Shiliang Raij parking lot kate hei te ha Biar ka Blai, hei tu na Chennai, hei tu na daw ïang, daw man ka thaw ko sngewsih ïa ki tourist ki wan peit ki, dem te ka madan peit pele, dem te kate ka school Shiliang Raij, compound Shiliang Raij, dem te ki parking lot ïong i ïong Chayau. Kamjooh leh, wan dangerous leh ïa pynkan kan ta wa ïoh ki ri u sngewsih. Te kamwa da tip hi naduh 30 tarik haduh ka 3 tarik man ka por ko man u bun bha ki kam niam ki duh pyndep. Kamte ha ka 30 tarik daw ki khon raij daw ithuh khnong Blai ki. Dei te wan ha ka 1 tarik ki kmai raij daw ithuh Behdieñkhlam ki. Dei te poi ka 2 tarik daw bun ki bynta ki kam niam toh ha Ïawmusiang. Dei te poi ka 3 tarik ko pyndep ïa ki shot hyndai wa kane ka pyndep ïa ka niam Behdieñkhlam sha Aitnar. Kamte, te i leh ka ïa ngi wa kane ka jinglai jingwan ïong ki kari ha kane ka por, ïa u leh ïa u kamon u streamline wa khnang u leh u thut. Kamte da pyrkhat ïa wa toh wa chapoh chnong ka ïa na toh em ka one way beit. Em ka i leh ka ïa wa one way. Hei wa ki kyrpad wa ha ki por wa ki khon ïong ka chnong, ki wan jan chnong kane, khamtam ki khon ïong kane, o ïa ki, o rah ki kari ïong ki, o li peit rot ki, ne bha ka tu wan peit rot toh o pynkhynñiah rah bha ïa ka chnong ka thaw i. Te ka ïa la toh ïa kyrpad ki lyngba kane ka khubor ïa waroh ki khon ïong kane, ki wa sah chapoh chnong, kamjooh chabar chnong, kamjooh la ki nongchong chnong ki tu wan. Ïa shu kti lang i wa ha ki sngi wa u li peit ki ïa ka Behdieñkhlam ïa i, ka la ïa pynduna ki rah kari ha ki thaw u ïa u lai di kjat. Te ïa ki kari, waroh ki kari ki wa hapoh chnong, ki wa sngewsih hapoh chnong jani, ki wa sngewsih cha rud ti, ïa ki kari waroh da pyrkhat wa kyrpad ïa ki wa li sngewsih ki, ki wan thaw buh kari ha ïung, ïa li sngewsih ki ha kine ki sngi ha madan Tappli haitai. Hei wa ne liang ïong ka Seiñ Raij da leh ïa klam ïa ko wa ha ka jingïachem ïa ki waheh chnong ïa dep. Te ïa klam ïa te wa ïa ki kari kiba sngeh jingjarut jarut kiar. Ïoh leit sngeh ki hangta ha ka plie ha kine ki sngi khamtam ha ki sngi 2 tarik wa ki sngi 3 tarik khnang wa ki nonglai nongwan ki wan peit ki ïoh leit ki thut. Hei to wa kine wan peit ki Behdieñkhlam. Ïoh ti wa lyngba i kreh lang i wan wan i kam me ka eh de u ïa ki pyndep. Dei dei wa ki bru suk ki wa ka Behdieñkhlam u ïoh ka i nam i burom kam wa phuh ka ha ka rukom pyndep niam. Kamte kyrpad ïa na liang ka Bei Seiñ Raij wa kam da na liang ka Bei Seiñ Raij naduh hai pynlai ïa u Pa Dolloi da pynkhuid ïa ki chnong ki thaw ki ïong i naduh Mukhai haduh Murlong haduh Musniang haduh Mutong. Te kine ki surdua surruti ïa ki thaw niam ki thaw pynshong ïa kawei pynbon ki thaw pynshong ïa ki khnong Blai ki diengkhlam ïong ki dong ki chnat baroh. Da dep pynkhuid pynjngiar. Te ïoh ruti ïa kam ka chnong Gomia ïong i ki para nongshong chnong sngewbha ïa soh kti lang ha ka wow pynman ïa kane ka niam ïong i ka wa phuh ko pheiñ. Dei wa ïaleh i u ïaid u pynnoh ïa ki jhep ki wa em ki wa da dep pynkhuid i wa sngewbha sngewdong khnang wa neibhah kam da tip i. Ym toh duh i hapoh Jowai ruh i wa wi em ha kane ka niam. Hynrei da wan ki bru na bar daw peit ki ym toh duh kat ïa ka niam Behdieñkhlam daw peit ki leh ïa ka chnong Jowai ruh kam man ka chnong Jowai. Te i kam ki nongshong chnong toh sngewsarong sarong i. Te kamjooh leh dei wa pynkhuid pynjngiar ïa ka chnong ka thaw ki ïong i ha man pa kawi pa kawi ka dorbar chnong naduh neitai na Lad College haduh Wapoi haduh Suki Musniang kamjooh leh ki dorbar chnong ki em ha Jowai waroh kyrpad ïa ki toh sngewbha ïa leh khuid leh jngiar ïa ka chnong ka ïa ïa i khnang wa ki wa wan leh ïa u pynmo ki ïa ka chnong Jowai ïa man ka chnong ko phuh ko keiñ ko wa khuid ko jngiar dei wa ïoh ku ïoh ha wa lai wa wan ki hapoh ka chnong ïong i neibhah ym lai ki dukat hai nar hynrei u lai daw em ki kwah u ki ïoh peit ka man ka chnong Jowai. Te ton ïa kreh lang i khnang wa ïoh nang phuh nang pheiñ ka Behdieñkhlam ka kamjooh leh bha ïoh ne ïoh sah i burom ïong ka chnong Jowai i kam ki nongshong chnong. Te ka jingkyrpad na liang ïong ka Bei Seiñ Raij ïa ki nongshong chnong hapoh Jowai ton leh i pynkhuid i wei wa maw noh pathar i ïa ki jhep cha luti cha syngkien cha thaw niam thaw rukom kamjooh leh cha ki thaw ïong ki chnong ïong i leh ki thaw chong ïoh man skhet ka niam ko phuh ko pheiñ kamjooh leh ka festival ko wa ki bru na bar daw kwah chong ki wan peit na ki por ki por lada i man i ki wa ïa kreh lang dei maya khnang wa ka chnong ïoh man ka rah i nam i burom.